Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubor baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Suatu nak cibone ya gitu ki samla la negeri rongba la negeri long kemi. Ki papun pau ya lagi jong ikerteng. Daga benda baki yo ya kan ka positif. Kita kejak pen dag papun pau ki kerteng ka pen ya dai ki babon ba ki pai ba. Ba kumno ban kiar kumno ban wat ru ya ki sing contact ban ai ki jingeda ki babon balang. Te Henry kat kum ka medical ethics pade kam don kam long kam la kat kum ka jing smai la shim ki doktor kidumla ban batai la ne ban batai kan nu jing pang juki wei padi para nong pang ban ong ban ai publicly maga ethic kam sha matlab politic ne ka medical ethics hi kam sha ban le amta medical ethics